Kajing penyeng ya ki kerdop krong khajna surok pa National Highway 6 kadai ka balong bean lada kino kishnat Treikam jong Sorkar jila ni ki district council ki penyeng claim da yo ya kajing bet na ka Ministry of Road Transport and Highway MORTH badai na gani ka nongrim babun sien ki bor district ki julai ban khang tala bad ban weng chi sindan ye ki te ki kerdop ya kajing lai khang tala bad weng no jong ki bor district da jiyo ru panlum kubor na ka kapor kumhar riboy district bar kumjo East Khasiels nakajing don kini ki kerdop ki belong bean bat ki baju pendek ru ya kalai kawan upaj ba nang ta sa kajinglum khajna bean na ki trok kitmar dangshen ru lala ban pen I kumno kabor penya district na riboy kala lej ban khang talano ya ka kerdop lum khajna kabadan na ka kerteng jong ka Department of Trade jong ka Khasiels Autonomous District Council kabadan ha dihar kabadai ka kerdop kabadang syudep ban penyeng ka khatsan terik ujemang arajar arpusan. As according to rule, namar mention snam ru kalau awan khang kani yang ni. Jongka district council ni. They national highway but PWD road tu pun lah kan. Tik ha bagi ai wo kodam hone ko dihar te kila mention dia ko dihar kan ni kita ka Hapo kan national highway but hapo kan state PWD road tu lah kan. Le. Hashwa kani nakajing pinmi hukum naka office jong district magistrate ka East Khasiels hakasaw terik urumphang arajar pusan kibor pulet ka East Khasiels district ling bagajing bitha USP ba Vivek CM kata ki pulet na deng paso police station kila lej ban kendang ya artli ki kerdap krong khajna lani ki checkpoint hamau khanu jong ka Khasiels Autonomous District Council KHDC halor ka nongrim mante lakam ya ka kam khai pateng daki bomdei kirulom Habapai East Khasiels nakajing don ka hukum hapok section 163 BNSS lapun sngow ya karai ka bladon ka baong baka Sorkar Meghalaya kanomla sha ne zero tolerance policy ya ka jingmi ki rukam krong khajna bean lani ka jinglum pisa jubor naki kali bayaj bayang hasilen ter ki road surok national highway state highway but major district road ka district ka jingbo ya ki kerdap ban krong khajna ka wanra ru ka jingtheng kali bat kan wanra ru ka jingja accident bat ka hukum kala benrap ru bakat kum ka shiti nakatnat district council affairs ka Sorkar jilla kabala pinmi haka arp khundai terik ukla lingkot arajar arpulai lakado baki check gate toll gate national highway but major district road kimla bantrikam claim ka jingyo jingbet naka Ministry of Road Transport and Highways bat ka Sorkar jilla kumjoru banyada naka jing sab ka khajna pajba ka district magistrate kala khang persha ya ka jinglum khajna bean ki krdop lani kino ki weipat kurkomlum pisa jubor hasilen ter ki national highway state highway but major district road ka East Khasiels district Hakajingla banyo ya kajing Treikam jong ki bor district ki bah East Khasiels but Riboy district kajing kali kami pat pa Balei kum kini ki hukum kimmi pajba ha Jaiñtia namaraga de than ke badon artli ki district ka West Jaiñtia but East Jaiñtia ki kerdop krong khajanaru ki bon ka baki yo jingbet naga Jaiñtia Hills Autonomous District Council JHDC bat kawai niki kerdop ka badang shio bandring ka de ka badon hakli tirchi ha ka surok jowai bypass ki weipat ki kerdop ki bayang ki surok ba ki de ki badon amlarem rata chera la yoru banlum jingtep baki don na pedeng kini ki kerdop ki balum pisa klem da ai receipt halor ka jingdon kini ki kerdop la yo banlum jingtep baki don ki balai ujor ha JHADC ndai na kalyang ka te ka office kala jubab ta ka baong bayaki kerdop la penyeng kat kum ka rule 30 clause 1 jong ka JHADC trading by non tribal rules arjar khatsan
kumban chuban rap biang naga jingdon ka copy jong ka hukum na ka office jong district magistrate ka east castles kabla penmi ha ka south trik urumpang arajar arpsan kabla pentep halor ka jingdon ka city na ka tanat district council office ka Sorkar jilla jong ka arp khundai trik kula lingkot arajar pulai kabakdo baki check gate toll gate national highway but major district road kimla ban Treikam klem ka jing ai jingbet ka Ministry of Road Transport and Highways bat ka Sorkar jilla ka jingkeli kami minta hato kita ki kherdap West Jaiñtia but East Jaiñtia kidai ki belayo jingbet na ka ministry nekumno kai ga bapulong banbo yo dak jingkeli ka dai namar ha ka jubab bala jubab do licensing officer ka JHADC habawat jingtep halor ka jingpen yang ki kherdap ka jubab ka khlem pentep pakidon ya ka jingyo jingbet na ka ministry na ka jingla ka jong Shillong Mail ban peni yekani ka kubor hato ka Sorkar jilla lingba ki bor district king khang talani em yekite ki check gates ki badan hagathan Jaiñtia pala kimla ka ei ka daw pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balei hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya